kalai te pelau la me ka klim dip shu te kublai shibun ye pi ki nong pen me ki nong pen lip lat ki balala ban bat scam triang yo swiss chapo klem kliap shu sheneng haka ju ka por ngi sngo ban ai kublai ru ye ka sorkar ka balayo sngo ye ka jing ye thu jungi shapang kalat ngi sngo ba kum tu la biang Henry ban ya ngapat lani ban ya pekpat ya ka jinglong jong ka sor shilong tongin ya ngap hang ni. Kani ka de ka por shua ka nyu baji. Hapo sor shilong deng deng kreng kreng dan kali. Keluj war war. Henry ndala palat ya ka prabaje sheneng. To kisaya yaj. To kisaya nya kin lok. Halor kani ka benta hato ka sorkar ba it batiang jongi kila kut kalat la dum ka buj ka start syapang kumno banweng no yakini ki jing e jong ka jing dang kali hato ka sorkar MDA tu kamlong mo ban persang sisin ban bu agenda hapo ka assembly ban ya satkai halor kani ka jing dang kali Lada ka sorkar badon burom bat ka sorkar ba it batiang jongi. Kala ban penduna la ni ban weng no ya kani ka jing dang kali. Le se kan long ka jing kerku ka bakrau om tang. Yangi ki bakren bat ki ba pejang ni. Henry kamtam ya ki kena pule. Ki ban ya be ya ka por le skor por long skol. Ki ba le trade. Ki ba hap ban be ya ka timing. Kinong le yo ki ba haban le thiet jing thiet kinong le nong wan ki ba la pendik pen so sat ha ka ba la haban syong ha ka taksi ndaki kenta tang na ilenti ibalai kilometer iban poi syakan nong ba shilong te khadu khadwai nga kentu ya ka sorkar MDA tu ba i jungi ka sorkar badon burom jungi ngi hapan ya ro bet ya ka sorkar la jong la dalong kumno la dangim ya ro ya ka sorkar la jong tingin lek ban ya ro ya ka sorkar jong no baro ngin sa salut ya pi syriak la dalak ban weng ya kani palok saya comments kenang ban yo sngo bha ki basngap next